ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan postemi A bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakam benya kol hakini ke number harum. Kahnyotrip Youth Council West Khasi Hills District hakar phuitrip ujumang arajar pusau. Kala ujor show Deputy Commissioner but ya Superintendent of Police halo kajing kala ketem di drop ba ketem auria ke yo nongston hada video khot jang seng lalap dalagi jongi khamat ya kajing lek khandrai ki nong di drop hak singu blek ka khandai trip ujumang arajar pusau. Hagajing kren bekila pathai ku bor present keseng usamla lumlang khas imli ul oma keseng ladawai ki bor Sinsha district panthaula na kabentaban pinyo ye rehabilitation center khamta mapu nongston nang tabanya kren usim jong hima nongston bon pha prano ki yengja hapo ka yo nongston namar kajing kala ketem kamsneu Shu lo ongru baka sengla dawai katana pulit bakan penklanya ka anti narcotic task force jong West Khasi Hills baban pha iki pulit pahara hapo ka yo nongston Hadin ba nakaliang jongi kaseng jela lekhan radrok ketuguni ki jaka po West Khasi Hills district hamtam po noston berkuai di ki jaka tingi i kajing ya kajing jelai jong kajing nang roi kat hamtam ki nong di drok kan di hakan di kadong kan je jongi nakaliang jongi ngi wan hakan di korban haju kor ngi le kendu DC haju kor donlang ngi SP jong West Khasi Hills district nakaliang jongi ngi ya keren ru ya ka nomor i ba kajing klot jongka anti narcotic task force anti jongka sarkar ke jongi khamtam jongka West Khasi Hills district naklian jongi le kren ba kham pin klan chu ya kani nang ba kan yo ini kinong di dok kinom kharoi na kawi kapor soi pat kata kadika benta ka bangi kren nokong nanta sa ka ba aru ni le kren kum yo kri jongka district ba khamtam ladangi i kani ka tham yo no san la long sisa ka jaka ka ba la ijli hadu kata-kata ke jingkan rai ginong di drop ke jingkan rai jong ginong di kiat kum juru giwe kam jaklia ki badan hang ni po tham yo noston tin naklian jongi le keren kidon kitu ki yeng ki bom da penon kam manu ki yeng bajot ki bom kilalong syak penban ki kitam khalai ki kitam ki kam auria hak tu por tin naklian jongi kirpat ya DC bon keren baru sim di himano fen lak mu deban pen prano yang tu ki yeng ki badan hapo jong kayo kata kadika tentang kebaat bat kum juru naklian jongi ngile keren nakalian juga seng habdai kajing syate syakum jong kinong di drop ni i ba om tang kajing syate syakum jong kinong di drop hendrai kala pen syate syakum ru penlong brau ru iki mi pa ba pli ki bawan nakalong yeng sam ko baduk tin nakalian jongi ngile keren yo DC ka thong jong ka HYC West Khasi long om tang ba ngim isi kinong di drop hendrai ngi kwa yaki bagian pai pat eliti ba vet pia kum bagi yai pro sikata tiga jikwa jongi yo DC long mai i ba hapo jong West Khasi kampadon kanu ka rehab center tekum tang ikat pada DC lak nu deban don ka rehab center nam takane te nakliang DC uloong ba oi adu entar DC ikwa ba manu naki NGO lani naki kenja balang ba kiwe gede ki badon ya ka thong ban wanra ki jing kladu dak babu ji rehab center kila ban kendu ya u ban nakliang ju u la ban yarap lem ban pendekren ya ka state ban pendiok fon nam ta joki kata ketika benta ka bang yakren ba kum ju ru nakliang jongi kejing yakren ka jongi namar ngi bagi sarkar kumbaga lek ya kamolai tahun depan tak bayarap ban bay tangka kilak ban lada don ki tahun depan lani kinu nu kenja do basnor yo ban lek ni cepat dusi un yarap lem tin nakliang dusi ulo kelar ba unsa yarap lem ya ni ban pelat no nak di jinglong merau ya ki samla jongi ke badan hapo ka bang thai ti ka jingkwa ka jongi kelong ba ni ba sarkar jelai jongi ka supet na jengai ya ni jingjelai jongi kamdrok hapo jong ka jelai jongi om tangga ba ipet rai ngi iba la long kumba la ong haka
hagawe na pneng jing yatu khana ka Bible ba kita ki nong Samaria ba bha ka ba lengba ka tin ka jong uplei lokas sing laban syam shipau atusan ka ba kren chapang ba uta nong Samaria ba lech Jericho la Jerusalem Jericho la sha sho ba sha tu nan rei ki nong lawan hang ta ki Levi ki lawan hang ta ki lengdo kem syam la yarap ya rei laj no tang no Samaria wira ngis ngau ba kene sarkar ka jong ngiru ka long kum ki Levi ba long kum ki lengdo ba kem syam la phai khmat lem nam ta kane ka kam drop kum tang ngi wan hang ni ban kepat yo disi un yarap lem nam ta ban phai khmat lem ya ki samla ki bala sha te sha kum khau drop kum juru ngi lawan ban kepat ka benta ka we pat ka benta ka long bangi kepat yo disi ngi leng ba ka jeng don lang jong SP ngi kepat yo SP leng ba kinong di dukan hayo no stan tang Maria sedang kem dum kim nur syuk ban syong ki dukan hayo no stan kum ta nak leng jong ngi kepat yo bal aku nu SP udewan pak patrolling lang nu de bandan nadu por sawaje bat ak por phadu ka por prawaje janmit ban ya dalem ban pensengan ya ka yo no stan te nak leng jong SP lak keluar khmat jong ngi ba un bu tingi ong lak nu de ban bu license so sin site yo re nak leng SP lak keluar bulak ban lek kan ni wat man kas ngiru ting kermen bakani kan ulong kene ke jing dawa ke jing keren ke jong bat kawe di ka benta ka khadu bangi keren hak ni ka por kolong bangi bagi barcela ki dekat jongi ngidon keleng-keleng ki unit ngidon keleng-keleng ladai ki bodar ladai hangnu ki dekat jeng HYC ngidon kum tang yu baka jeng jelai jeng ki nong di dukan di dawai bi an hapo jong ka jela ke jengi kham tam west ini bodar kum ka nuksa ladai hayo langpi ladai hayo salang ladai hayo sinong kum halang ja thau yar bat tong har ba kiwi ki de ni ba kinong di dawai ki siwan ba kumuan di jeng bam te kan ni kan bu jeng man mar ngiyo jeng tipru ba ki dikhot jeng la budin ba kini ki diru ya ki dawai ki ba yasriem ber drop te nak liang jeng ki pada audisi bu un yarapan le nam takani te jeng don kat jong SP ti ong ba ya kan kin sa simtia ba kin sa le kam mar ngi ku masalang le ba bun ki dukan di dawai ban ki dukan di jeng bam tiga tangi pada audisi bu un de ban le simtia nam takani nam tak jeng bahai ka dong hai ngida kermen bu audisi lembang jeng ya discuss ka jeng ku basikan tatam ngi kermen ba lembang kan jeng kendu jeng kan wanra ya ka jeng sengus ngan ya ka riba jai mendu khantam ya ka west district